kajing ya keren shapang ka World War III kalayat syat nadu ujun arajar arpo bat menta ka kenti kadai na kadau kajing ya kulmar ha kajing ya kni jaka ha kilom Himalaya ha pedeng ka India bat ka China bat kani kajing ya nia kala umsnam ha kaba arpongot ki mansim bro kilato kani kadai kasian kabaneng kong tam hadien usnam kat kandai spa nyopusan bakini ki artli kiri kini apoi syaka jingkulmar bat kajing ya umsnam kabaneng kong tam hadien usnam kat kandai spa andro punyo namar ba kini ki artli kiri kilong ki babon patam ki babon ki sipayale bat ki badandro ya ki tiar nuklear kaperthai barok kawai kadat ya ki tersim na kajing kuatep ayu kanjia lada kini kiri kinya poi syakathma da kajing perkhat ba kanampoi syakata kabenta ba kini kiri kinya poi syakathma lese lada kan khi kathma kanu kari kadan ya kirukam ya le thma kiban wanra ya kajing job da kabapet ya kijingja baladabjia bat kajing tep jongi syapang kajing dan kitiar ya le ha kini ki artli kiri kajing temu kalong banwat mano ban kham khlan lada kiale hakathma hoot ngimsim lakran ya ke kabom la long hanreng tebaro syapang kajing yade kini kiri ha kisnam baladap khamtam nado kasaino Indian War ha usnam khat khandai spa andrupuar kabalakhi ha uju uput usam Himalaya kabadan ya kajing yakni lakham slam hadu mantamani ka India kala ai jakari ya udalai lama hakapor ba ka Tibet kaya le thma persya ya ka China ha usnam khat khandai spa sanpu khandai kabala pendam ya ka China bat lengba ka jingtor kisipai China ha u line of actual control ka I kumba kathma kan Tibet kathma kalane laipuai sngi ha u October hadu November khat khandai spa andrupuar kisipai China ki khambon ha ka jingdan kisipai bat kumta ka India kalamat khambon ya ka jingjulor bat jingyap kisipai kaba katkum ka CIA kala kubur ba ka India kala kensting ya ki bor jong ka China hadien ka India kala pan khat artli ki squadron jong ki jethma hanre la kantat ban ai da ka US bat ka India kala phai khmat no Sasha Russia banyo jingyarap Henry kini kimshim layarap naba ka China kalayo kurup yakijaka watch a line of actual control but hadien pat kila ai ka soskular bansange yasyat kani kala pendam ya ke India bat kala wanra ya kitmarit wat hakisnam kat kandai spa nyo po shaneng kumta kini kiri kila phalut ya kisipai jongki sha kani kajaka but kani ka line of actual control kadap tangda kisipai ban pen I ka jingklan bor kini kiri watla ka history ka khamno sha kalyang jong ka China henrei kumba ki ong ka jingrem kalong kanung hikai ka batbetam kumta ka India kalala ban pen I bor ya ka China bat kala job ya baro ki jing ya kajia hadien ka Sino Indian War jong usnam khat khandai spa andrupuar mentangin ya pet ayu bakini kiri kidan ha kalyang ki manpower technology training but resources kumbalong ha ka Sino Indian War ka China ka khamdan bun kisipai katkum ka jingkhen kidan hadu armilian laipusan hajar ngut kisipai but san lak ngut ki reserves ka India pat kadan iwe pon armilian ngut kisipai but khandai pon hinriu lak ngut ki reserves Henry kabaphala kalong bakini ki uwe pon armilian kidei tang kisipai Indian Army ki benta jong ka Indian Armed Forces kabadan hadu iwe pon saw million ngot baro Henry habaken kelum ya ki reserves kan penrit tedong ya ka China namar baka India kadan hadu pon we million ngot kisipai ka Indian Navy kadan Ndru punyaw hajar arspa sanpu arngut bat sanpu san hajar kisipai reserves. Ka Indian Air Force kadan shilak laip kandai hajar sanspa nyu pundru kisipai bat shilak sapu hajar ki reserves.
Haba yanujor bat ka India ka badan ya ki lai system, ka China army ka dan santri ki branch, ground force, navy force, air force, rocket force bat strategic assault force. Ka ground force ka dan ya ki khandai lak nyopusan hajar ngut ki sipai, ka navy force ka dan arlak sapho hajar ngut, ka air force ka dan lai lak khandai pupra hajar ngut, ka rocket force ka dan shilak ngut, bat khado ka strategic assault force ka badang shupan khashan ha usnam arajar khatsan, ka baya dei shapang ka jingele thma ha haw amshim la tip tikna hnrei ka longpat ka tanat ka baritam ha ka Chinese army. Ngimla ban klet bakini kiri kidei ki babon breu tam ha ka jingdan iwe point lai khandai lai billion ha China but iwe point lai san lai billion ha India katkum ka census jong usnam arjar khatphra kumta lada kini kiri kinya poi sha kathma kanwanra ya ka jingjat ka bashir kheitam mentang inya poi sasha karukam ai training but ka jingdon ki tiaryale ka India kala the shibun kapisa ha ka military training ha kisnam baladap bat kala donro iki joint operation training bat kiwe kiri ki bakantop ya ka Britain, US, Japan, France bat Australia bat kala khamdan benta bat ka United Nations ro ka Indian military kaju invest haki modernize primary assault rifle system na kabanta ki sipai jongka bat menta kadang yatre bat ka American 6 or 716 assault rifles bat ka Indo-Russian AK-47 203 kabalong ka rifle kabala modify na ke AK-47 katkum usnam arjar khatphra ka Indian infantry troops kala pendankam da ka SMPP ballistic armor kabala banyada wat ya kajingklan bor ka AK-47 bat kini baro ki penlong ya uwe usipai ba undan bor banyale akathma habaya kran chapang ka China infantry troops kimdan ya ka kaba ka India kadan ka modern Chinese military training kala shakben hakibabun na kadaw ka jingbom ler kam haka jingale akathma bat kani kamut baka skills jong usipai China ka kamret kerdan habayuni jor bat ki skills kiba usipai India ujiyo na ki military training ha ka rifle department ki pedan kam da ka QBZ 951 ka rifle ka bashir khei bha bat ka baju pedan kam ban siat ki bajangai bha wala ka China ka dei kari ka baju supply bontam ki body armor lane ki bulletproof vest Henry amsham la penan kam yakani daki Chinese army bat kani kala ai ya ka advantage ya ka Indian army Henry kani kala ban kala hakisnam ki banwan katkum ka report na ka Global Times ka China kala pan khre ban the pisa ban penthmai ya ki military training system bat ban yo iwe 1 million units ki high quality body armor lada kani kalong kabasisha ka advantage kaba ka Indian army kan yo kan kutno bat baro artili kiri kindan ya kabor batiar kabamar kajo Henry karukam yale thma kala pher shibun haba yanujor bakipor kiba manswa baki brio kisuya yang marshaliang bat yasiat markliang hado bakindaya baro Henry katkum ka modern warfare ka technology kan ai ka kabu bakiri kinjob thma yakiwe patkiri klem dadan bun kisipa yale nadu usnam arjar pra ka China bat ka India kaladan ha ka kerdan ka baar bat balai ha ka jingpendut ka pisa ha ka military Henry ka jingya pher ha pedeng jongki kala he shibun ha usnam arjar khat khandai ka China kala pendut arspa andrupuwe billion ha ka military development haba yanujor bat ka India ka bala pendut ponwe billion nalor kata ka Chinese economy ka he sansha ya ka economy jong ka India mentang inya pet sa ka jingdan ki kalithma bat ki jethma ka China ka khamdan bon kali yale thma ladnyo ha ka jingdan ka top ha ka ba ka India ka dan 1000 ars patali bat ka China ka dan tang lahijar ars patali Henry kani kamsem la pen iya ka jingsisa namar baka China kadan hadu lai phulai hajar tali ki kali yale thama Henry ka India kadan tang pra hajar rus patali nalor kata ka China kadan shipau sha ka jingdan ki rocket ya ka India kadan ro la hajar arspa shipau tali ki aircrafts bat ka India kadan ar hajar shispa ar phulai aircraft
kadon ro arsha ki jet thma bat sans pa nyo ki kat ling son thma haba yanu jor bat ka India ka badan tang lais pa andru tali kani ka jingkhlan bor ha ka jingdan ki tiar yale layu iru ha ka jingdan ki navy assets lani ki ling yale thma haduryo ha ka ba ka China ka dan news pa nyup nyo tali bat ka India ka dan tang ars pa prapul santali nalor kata ka China ka dan nyopu sautali ki submarines haba yanu jor bat ki khatndru tali jong ka India kadon ro lai phundru tali ki destroyers bat ka India ka dan tang khatwei tali kumta ladangi bishare ka jingele thama tangna ka jingdan ki tiar yale klempep ka China kan job suk ho oi wala baro ki bru ka prathei kim shim lakwa ba ka jingkul mar kan poi hadu upot ba kan mi ka thama ba balai ngimla banen babaro artli kiri ka China bat ka India kilong kiri nuclear lada baro artli kiri ki pendan kam nuclear mano thrai banjap ya kathma lada ngiphai shakani ka banta lese ka China kanjap tang ba ka China kaladan shwa ya ki bor nuclear kabada ki spausnam shwa ya ka India usnam khatkhandai spa andu pusaw ka Delhi kaladan ya ka nuclear nuke ha usnam khatkhandai spa anyu pusan re ka jingdan u nuclear ha China kalong arsha banya ka India ka China kadan yaki laispa arpho nuclear warheads bat ka India kadan tang shispa san pho tali baro artli kiri kila ban padan kam yakini ki nuclear warheads langba ki missile ki submarines bat ki bomba tangba aingu ya ublei babaro artli kiri kila bo ya ka no strike first policy lane ka saskular ba kinampan bathai shwa maki bat kinpan bathai tanglada kawe kari kan sedang shwa ban pan bathai ya kawe pat kumta kani kamut bale se baro artli kiri kinam pan bathai na ka jingte ya ka jingjat ka ban bot hadin badle se lada ki pan bathai baro ninyap hajo na ka jingkhlan kiriado active powers lada ngi pet tang ya ka jingdan ki nuclear weapons ka China kan job sok Henry kawe pat kamat ka bakhadu ka babon ki klet ha ka bayakran shapang ka jingele thma kawe kari ya kawe pat kata kalong ki allies lani kiri ki baparlok bat kawe kari wadla kalong ka basuk bangin super khat ya kathma tang ha ka jingele ka balong kawe kari persya ya kawe Henry kiri ki baparlok bat kawe kari kilong ki bakongsan ha ka jingtep ya jingmi ha kathma amla banlen balada ka China kanyele thma persya ya ka India kan hap yale marwe ladno ka jingyarap bakan yo na ka Pakistan kari ka basyun thlonglu thlongs ing ya ka India ha kawe pat kalyang ka India kalala ban penyadai parlok bat bon teli kiri kum ka US kaba ha ka jingelam u President Trump ka China kalong kari kaba ka US ka isi tam nalor kata ka India kalala ban penyadai parlok bat ka France Japan Australia na ka jingetri lang ha ka military training nalor kata ka India kadan ka jingede ka bajan bha bat ka Russia ka Israel ka Bhutan bat ka Bangladesh klem da kletro ya ka Afghanistan ka jingdan kini ki alai ka pankhlan bor shibun ya ka India bat lada kini ki alai jong ka India kinwan yarap ya ka India lese ka India kan job sok Henry ka jingya de ka US bat ka India kalong ka baphala bha hadin ka jingkala ka foreign policy hapo u President Trump kabomla banshania tengteng da kiri ki baparlok jongka te haba phai byang shaka jingkali jongi mano banjap hapdeng kini kiri kajing shisha kalong kabakulmar bha bat kabom tikna le se lada ubriu ubomesha ya kanu kalyang unong ba kanjap so ka China lengba ka jingbon kitiar yale Henry kini kijingyo kabu ka China kan sa shaklet no na ka jingkhlan bor ba jingbon pat kishipa yale ka India ki ba khamkhlan badyo ka training ka bak byang tam badling ba ka jingdan bon tali kiri ki bayade parlok batka nalor kata wala ka Chinese Navy lani kishipai jong ka China ki khamkhlan banya ka India Henry kini kiling thma ki hap yat lingba ka Indian Ocean bat kamla banyale persya ya ka India hakajaka ka bajangai ka ba kadan kajingdan tang artali kiling banra ya ki jetma ki badan arphu sautali kajingyele bantur thma da kini ha ka Indian Ocean kan paubet na ba
kan sasya penjulor hipom ha ka India da kisipai duriau jong ka India. Nalor kata ka China kayo ya ka umpnyang na kiri ki bakhampaji bat ka hap ya lenti langba ka India bandra sya China. Kumta lada ka thmakan ki kindo wat ya ka supply jong ka umpnyang bat kani kan penkut sendan ya ka jingtri kam ka Chinese military bat ka industry hapo ka China. Tang na kani ka daw marwe lada ka thmakan ki hapadeng ki ni ki artali kiri ka India lese kanyo ya ka jingjap ka basok. Kermens kam bakan empoi syadu kata ka apot bangi hapmat ya kathma hakum kani ka pertain nuklear kaban penyaplot ya baro ki brio.